Ka seng VPP kumba ka ju leit na ka por sha ka por, na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong bad ha ka 14 tarik u bnai 12, 2023, ka seng ka la wan hiar sha lai tylli ki shnong bad ha ka shnong Huroi ka la khot kongsan da u Bah Ardent ban plie ïa ka jaka sait jaiñ jaka sum kaba la shna kyrpang da ka YSSC, Young Star Sport and Social Club. Bad ha kane ka shnong ka la don ruh ka jingpynrung dkhot bad ka jingpynsngewthuh paidbah ïa ka nongrim jong ka party. Sait jaiñ bad ka jaka sum kaba la shna bad pynkhreh da ka Youngster Sports and Social Club, Nongkhlieng, mo, Huroi. Te ngan khap ïa une u ribbon bad kumba la dep ban ong ngin ïa shim bynta lang da kaba ngi ïa thap lang ïa ki kti ki jong ngi, te ngi ngeit ba kane kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong jong kane ka dong Nongkhlieng. Ta shi da dep ban plie mo. Shi dep ïa lah ban ïa sum ïa sait jong ngi. Sum to phi jrong biar biang shi. Ngi thap kti lang mo baroh. Ngi dei tai. Dei ki. Peit shane, peit shane. To. To. Te mynta ka Youngster Sports Social Club jong ka Nongkhlieng hangne hapoh Huroi kam shym la jied da kata ka lynti ban khot kongsan ïa u Bah Ai Shibun. Hynrei ki la pyni ba na lade ki la trei shitom ban thaw ïa kata ka jaka sait jaiñ ka jaka sum ban jied pat ïa uei u briew ba ki sngewmon ban khot, uba khlem noh synñiang ei ruh em ha kane ka jingtei. Kane ka dei ban long ka jinghikai kaba bha tam bad ka nuksa kaba bha tam kaba ngin pyni nangne shakhmat. Namar ka la long ka rukom shisha ha ki bun tylli ki snem ba ngin ïohi ïa kata. Te katu ka jingpynkhreh teng teng lada ka i shongkun katno katno kam i long pat kaba don dor namar ba la shu shaniah ïa kata ka jingïarap na kiwei. Hynrei kane ka jingpynkhreh ka jong phi ka long kaba don ïa ka dor kaba khraw, nga ong. Ka don ïa ka dor kaba khraw namar kam dei kaba phi ïa shu buit bad nga ba ngan ai jingïarap ïa phi ba phin sa khot pat ïa nga ba ngan long u kongsan. Kam don kum kata ka jingïasngewbuit. Kane ka mih na ka jingsngew, ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka rukom pyrkhat kaba beit ka jong phi ki samla. Bad kane ka long kaba donkam ïa ki khun samla ki jong ngi ha kine ki sngi. Lada ngi la nang ban ïeng ha la ki jong ki kjat, lada ngi la nang ban sdang ïa kano kano ka kam da ka jingkut jingmut na lade hi, lyngba u synñiang u bynhei ruh phi lah. Ka shnong mynta ka la sakhi ba pleng kine ki samla jong ngi ki long kiba lah ban shaniah. Ki don ka jingkitkhlieh na bynta ka shnong. Ki kwah shisha ban leh ei kaba bha na bynta ka shnong. Bad ngam artatien ba nangne phin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingshaniah na ki nongïalam shnong, phin nang ïoh ïa ka jingshaniah na ki nongshong shnong kiban ym pynlut ban noh synñiang ïa phi nangne shakhmat ha ki kam kiba bha kiba phi pyntrei. Te nga ai khublei kyrpang eh na bynta kane ka nuksa kaba bha tam kaba phi la pyni. Namar ka ju long ka rukom ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi ba ki briew ki khot ban long kongsan, ba lada ki don da kawei pat ka jingthmu ban khwan lane ban pan ïa ngi, ngi shu kren shai beit ba ngim don por ban ïa don ryngkat. Namar ka rukom pyrkhat kam beit naduh ba sdang. Kam dei ba ki shim ïa ki nongïalam jong ka party da ka jingsngewthuh ïa ka nongrim kaba ngi ïeng, hynrei ngi la pynshong nongrim tang ha ka dor katno ngi lah ban ai. Te namar kata ka long shisha ka jinghikai kaba kordor, ka nuksa kaban sah jingkynmaw. Kane kan leit ka khana pateng la pateng bad kan pur sha kiwei ki jaka. Khnang ba ki samla jong ngi kin pyrkhat thymmai kumba pyrkhat ki samla jong kane ka kyntoit Nongkhlieng Huroi hangne ban pyni ba ngi lah ban leh kiei kiei na lade bad ngi lah ban noh ïa u synñiang u bynhei da kata ka mynsiem kaba ngi don. Te kata ka long kaba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta. Kaba ar pat kaba nga kwah ban pynpaw ïa phi ka long, balei ngim kyntait ban wan sha kane ka jaka, wat la da ngi sngewthuh ba ka leit ka wan kan ym long kaba suk. Ngin hap ban khie dang step ne. Ba bun kiba wan ban ngi ki khlem thiah shuh. Namar ngi khlem ïoh ban thiah ha ka por ba biang mynnin. Te ban thiah tang khyndiat kynta. Namar ngi dei u briew, ngim dei ka machine. Namar ka machine shisien on ka la meh, shisien off ka la lip. Te ngi ka mut ba la rung poh jingthiah, ma sien rung la ïoh thiah. Bad ban khie kata ka por ba ngi dei. Ka don ka khep kaba ka shim por ban ïohthiah. Te namar ba ngi la pynkhreh ïa kane ka jingwan sha kane bun na pdeng jong ngi ngim ïohthiah shuh. Bad ngi la dei ban ïaid ïa ka lynti kaba kham jngai, kaba kham jlan bad ka lynti kaba eh. Hynrei ngim sngew ïa kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh namar ngi kwah ba lyngba ka jingpoi ka jong ngi ha kane ka jaka ngim donkam ban kren hynrei ka la batai shai katno ngi sngew ïeit ïa phi. Ki para doh ki para snam, ki para kher ki para mer ki jong ngi, kiba long kawei ka jaitbynriew. Ba wat la phi don shane sha jngai na ka sorbah lane na ki jaka pdeng, phi long sha khappud bad ka Bangladesh. Kynmaw phi don ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Bad ngi kwah ban ong ba ngi don ïa kata ka jingsngewkhia na bynta jong phi. Bad kum ka party kaba dang lung, kaba dang sdang, i don shibun ki rukom pyrkhat kumno ban wanrah ïa kata ka jingshngaiñ ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Kam dei tang ito ba shong ha sor Shillong. Kam dei tang ito kiba shong hangta ha sorbah Jowai lane ha Nongpoh, hynrei ka dei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka long ka thong ka jong ngi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ban shngaiñ lada ka don hangno hangno ruh. Namar ngi kwah ban pynkhlaiñ pat sa shisien ïa ka jaitbynriew. Haba ka jaitbynriew ka khlaiñ kiwei kin peit ïa ngi da kaba burom. Haba ngi tlot baroh kin ïohbeiñ, kin ïohpoh ïa ngi. Te nga sngewthuh ïa ka jingeh kaba phi ïakynduh, kaba phi hap ban shaniah ha ka jingïadonkam, ha ka jingim briew bad kine kiba shong para marjan bad ngi kiba dei na kawei pat ka ri, mo, na ri Bangladesh. Kum u nongïalam ngam sngew ba kata kan long kaba pher ba ngin ïa khaïi, ngin ïa pateng, ngin ïa donkam markylliang. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban kyntu, ka jingkyntu kaba nga da kwah ban kyntu ïa phi iwei pa iwei ka long, ha ka jingïadei para briew, ha ka jingrung ka jingïamih ka jingïadonkam, ngin ym lah ban lait haba ngi shong ha ki jaka khappud kum kine. Hynrei tang kawei kaba donkam eh ka long, kynmaw ban ri burom ïa la ka jong ka jaitbynriew. Sngewtynnat ba ngin ïeit para ma ngi. Sngewtynnat ba ngin tei ka longïing ka longsem para ma ngi. Kiar na ka shongkha khlieh. Kam lei lei, lada ngi lah ban kiar na ka shongkha khlieh, ngi donkam ha ka thied ka pet, ha ka khaïi ka pateng, ka rung ka mih, kam don jingmynsaw ïa ka jaitbynriew. Kaba mynsaw eh ka long ba la ki jaka khappud kiba kum kine, ka rung sa ka shongkha khlieh ka long ka jingjot kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Te kane ka long ka jingkyntu kaba nga don ban kyntu ïa phi. Bad kaba ma ngi ruh kum ki nongïalam jong ka party ngin hap ban wad ki lad ki lynti, ngi don shibun ka jingpyrkhat kumno ban tei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewsih ban ong ba ka jaitbynriew jong ngi ka la hiar dor ha ka longbriew manbriew kine ki sngi. Ka jingsniew ka la jlei. Pule kot khubor sngew lehraiñ ban ong ba kane ka dei ka jinglong ka jingman jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi hiar arsut ha ka ïoh ka kot. Bad kam don ka jingshngaiñ ïa kane ka jaitbynriew kaba rit paid bad kaba kyrpang kaba U Blei u la buh ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, kaba long ka nongkynti ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi la mih kum ki nongïalam ban seng ïa kane ka party da ka jingthmu ban tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur, ban thaw thymmai ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi dei ruh ban long ki paidbah kiba stad. Lada ngam bakla ma nga hapoh Huroi, ka jingdon jong ka vote ka la, lada kam tam ruh kan duna khyndiat ïa ka 1000. Te lada 1000 phi ryntih phi tylli ha kaba phi jied ïa kita ki nongmihkhmat, ym don nongmihkhmat uba nud ban leh sting ïa phi. Hynrei lada ïa ka 1000 phi pharia da u saw u san, ym don ba kheiñkor ïa phi. Phi don sha kane ka ri kaba long kham pajih pat sha jaka khappud. Ïa ryntih ha ki liang baroh. Kata ka dei kaba donkam eh. Ka jingryntih, ka jingïatylli. Hooid, ha ka long briew man briew ym ïa biang. Ngi don ka jingdon long kum shipara, lada ngi ïeit katno katno ka don ka khep kaba ngi ïa lem pat wat shipara ruh. Hynrei long ba un shoh u nongwei pat lane u briew ba nabar ïa u para, ngam shah ne lei lei. Kata ka jingdon ha ka long briew man briew. Te kaei kaba donkam ïa phi ka long wat shah ba kiwei kin wan ban pynpait ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, ban pynpait ïa ka jingïadei ka jong phi shi shnong shi thaw. Ïeng ryntih lang kawei bad pyni ba phi long kiba ïeit, kiba ryntih, kiba stad. Te kane ka por, nga shim ruh ïa ka kabu ban ai khublei kyrpang ïa i Rangbah Shnong, mo, i Bah Golden Marbaniang, nangta i Rangbah Dong i ba la ai jingkren, Bah Aibor Nongpluh, lem bad i Babu Laitphar Dkhar, i ba la ai ka jingkren. Ka jingai khublei kaba kyrpang ka jong nga ïa ki, Ryngkat bad kine ki nongkitkam baroh jong ka Youngster Sports Social Club Nongkhlieh Huroi, naduh i Chairman i Stevenson Pyrtuh, i President Narayan. Oh, Narayan. Narayan mo, Kong Malai, Secretary Ward Number Lang Lamin Gado, nangta lem bad kiwei pat. Te khublei shibun ïa phi baroh. Bad nga da kitbok ba U Blei un nang ai ïa phi ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Kumba la don ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti, ngi ju pynpaw ïa kane ka shaba leit ba ngin lah khlem da sngewnguh ïa U Blei. La ri ba la daw la ker ïa ka jingim ka jong ngi, la sumar ïa ngi haduh mynta. Ba ai ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngin ïa kyrshan kylliang da ka jingduwai. Kynmaw lem ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai.